Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Ngi kyrmen ba baroh phi ïa shait phi ïa khlaiñ nud. Ka channel ka jong ngi ka la tam ïa 900 subscribers, te khublei shibun eh ïa phi baroh ki subscribers, viewers bad kiba support ïa ka channel. Ïarap ïa ngi ba ngin ïoh 1000 ngut ki subscribers da kaba share ïa ki videos ki jong ngi sha ki paralok ki jong phi bad kiba ha ïing ba ha sem. Khublei shibun sa shisien pat ïa phi baroh. Te mynta ngin poi noh sha kane ka video kaba mynta ka sngi. Ha kane ka video ngi ïakren shaphang u Leonard Lake bad u Charles Eng bad ki kam ba sngewshyrkhei kiba ki leh. Une u Leonard Lake la kha ïa u ha San Francisco, California, kaba don ha ka ri Amerika. Lem bad ki para ki jong u, une u Leonard u la heh la san ha ka ïing jong ka maieit bad paieid jong u. Namar ba ka kmie bad u kpa jong u ki la ïalait noh ha ka jingïashongkurim naduh ka por ba u dang khynnah hi. Une u Leonard u la sdang ban leh ïa ki kam khlem akor, u shait shondur ïa ki para kynthei ki jong u kiba dang lymbuit, bad u shait sngewtynnat ruh ban thied ïa ki film khlem akor bad peit ïa ki man ka por. U shait sngewtynnat ruh ban pynïap ïa ki mrad kiba rit kum ki khnai da kaba buh ïa ki ha ki jait dawai lane ki bih. Ha ka por ba u la 19 snem, u leit join ïa ka Marine Corps kaba long kum ka kynja Army Force ha ka USA. Ha ka tur jong u kaba nyngkong sha ka thma Vietnam bad USA, kiwei kiba trei lang bad u ki lap ba u don ka jingktah khlieh bad ki i kumba u dei uba leh kulmar, tangba ki dang ïai buh beit ïa u ha ka duty ka jong u. Ha ka snem 1971, u shah diagnose ba u don ka jingpang schizoid personality disorder. Ha kane ka por u leit sah noh ha ka jaka kaba kyrteng San Jose, California, bad u leit pule ha University jong ka San Jose tang katno katne por namar ba u sdang join noh ïa kawei ka hippie community. Ka dei ha kane ka por ba u sdang don ka jingkwah ban don ïa ki jait guns bad suloi. U kynduh ïa kawei ka briew kaba kyrteng Clara Lynn Ballas, kaba dang 25 snem, bad ka dei ruh ka nonghikai skul kaba u Leonard u shait khot ïeit cricket ïa ka ha ka snem 1977. Bad ki ïathoh ruh ha ka snem 1981. Ka dei ha kane kajuh ka snem ba u kynduh ïa u Charles Eng. Une u Leonard u shait leh ak ha ki film khlem akor bad u shait leh ïa ki kam kiba awria. U shait pynbor ruh teng teng ïa ka lok ka jong u ba kan leit ak lang bad u ha kum kine ki jait film. Kane ka lok ka jong u ka jan poi ïalait noh bad u namar kam lah shah shuh ïa ki jingkwah ki jong u kiba long awria. Une u Charles Eng pat u dei uba na Hong Kong, China. La kha ïa u ha u snem 1960 bad u don u kpa uba pyrkhing bha, bad une u kpa u shait shoh bad leh katba lah ban pynbeit ïa u khun jong u. U Charles u shait sngewtynnat ban leh martial arts kum ki karate ei ei, bad u kyrni bha ïa ka kam tuh. U la kylla long u nongtuh naduh por ba u dang 15 snem, bad u shait shah kem ha ki pulit. Te u kpa jong une u Charles u phah noh ïa u sha kawei ka private boarding school kaba don ha England, namar u kwah ban ai jingsneng ïa une u Charles. Tang ba une u Charles u shah beh noh na kata ka boarding school namar ba ki lap ba u tuh ïa ki tiar jong kiwei pat kiba pule lang. Por ba u la sdang rangbah u leit sah noh sha ri Amerika, bad u leit pule ruh ha kawei ka university kaba don ha California, tang ba u drop noh tang mar shen dep ka first semester. Ha ka snem 1980 u leit join ïa ka Marine Corps, tang ba u shah beh noh tang katto katne por namar ki lap ba u tuh ïa ki suloi kiba dei haduh 8 lak tam da ka pisa India. U hap ban shah set patok haduh 14 snem, tang ba u ïoh lait tuh bad u ïoh phet biang noh sha California. Bad ka dei ha kane ka por ba u poi kynduh ïa u Leonard Lake, bad baroh arngut ki leit sah ha ka kynja ïing barit ba u Leonard Lake hi u shna. Kine arngut shi paralok ki sdang ban kylla nongpynïap briew, bad ym dei tang kata, ki shait sdang kynap ruh ïa ki kynthei bad ki ïalam ïa ki sha kata ka jaka kaba ki sah, kaba don ka kynja kamra ha kaba ki ïaleh dusmon leh beijot ïa ki kynthei briew. Ki pynïap ruh ïa u para jong u Leonard Lake, u Donald Lake, bad ïa u paralok jong u uba kyrteng u Charles Gunner, bad ki tuh lut ïa ka pisa jong une u Charles. Bad ruh une u Leonard u knieh ïa ka identity jong u Charles kaba mut sha ka pyrthei u pynpaw ba u dei ma u u Charles. Tang ba ha ka jingshisha une u Charles u la shah pynïap. Ki sdang pynïap shibun bha de ki briew kum u para marjan jong ki u Lonnie Bond bad ka samla jong u ka Brenda O'Connor bad ïa u khyllung jong kine. Une u Leonard Lake bad une u Charles ki shait ïa pynïap bha ïa ki shynrang lane ki rangbah bad ruh ïa ki khyllung tangba ïa ki kynthei pat ki shait leh dusmon shuwa. Ki ïa leh beijot ïa ki bad ruh ki ïa ring video ïa ki. Hadien pat kin sa pynïap ïa ki lane ki ap haban da ki ïap hi na ka jingpynmynsaw ba ki ïoh na ki jingshah leh dusmon ha ki. Ha u 2 tarik bnai June ka 1985, une u Charles Ng u poi leit tuh tiar na kawei ka dukan ha San Francisco bad hadien u ïaleh ban phet rieh na ki pulit. Hadien kata u Leonard u mut ban leit sha kata ka dukan ban siew ïa kita ki tiar ba poi tuh u paralok jong u. Tangba u sniewbok noh namar shuwa ban poi ma u, la poi shuwa ki pulit bad ka dei hangne ba ki lap ïa ka driving license jong uwei u briew uba la jah da ki taïew. Bad ki pulit ki sdang tharai sniew ïa u Leonard namar um ïasyriem dur bad ka dur jong kata ka license. Bad ruh ki pulit ki kem ïa u namar ba ki lap ba don ka gun ba la pyndait da u kynja silencer ba long be-aiñ. Ha ka por ba ki buh ïa une u Leonard hapoh jel, u sei ïa u kynja dawai kuli bih ha jaket jong u bad u bam ïa uta u dawai kuli bad hadien saw sngi u ïap noh. Ynda ki pulit ki sdang ban khura ïa ka ïing jong une u Leonard, ki lap ïa ki shyieng briew shibun bha kiba la kheiñ bad kiba la shah thang. Ki lap ruh ïa artylli ki met jong ki briew ba kyrteng Bond bad Stapley kiba la shah siat ïap na khlieh. Ki sdang lap ruh shuh shuh ïa ki ID cards bad kot donkam jong kiwei pat ki briew kiba la jah lane kiba la shah pynïap. Ki pulit ki lap ruh ïa ki video tapes ba la ring ïa ka jingshah lehbeiñ ka briew ba kyrteng Brenda O'Connor bad kawei pat ba kyrteng Deborah Dobbs. U Charles ruh u shah kem ha ka jaka Calgary, Alberta, bad u shah rah noh sha ka jel sha California. Ha u bnai February 1999, u Charles u shah bishar ha ka court ba u pynïap haduh 11 ngut ki briew, hynriew ngut ki rangbah, lai ngut kynthei bad ar ngut ki khyllung. Bad ka court ka rai noh ba ïa une u Charles dei ban ai da ka death sentence, kaba mut ban shu pynïap noh ïa u katkum ka rukom ban pynïap da ka aiñ. Da ki snem khlem don ba tip ba kine ki ar ngut, u Leonard bad u Charles, ki lehbeiñ bad pynïap katkumba 25 ngut ei ei ki briew ha kata ka cabin kaba don hajan ka ïing jong u Leonard. Kine ki briew kiba don dohnud sniew ki ïaleh dusmon ruh bad ring video ïa ki kynthei bad ki khlem pyrkhat shuh ïa ki bahaïing bahasem jong ki ruh. Bunsien ruh ki pynïap lut ïa ki bahaïing jong kine ki kynthei khnang ba kin sngew shngaiñ ba yn ym don mano mano ban lap ïa ka jingleh ka jong ki. Khublei shibun paralok ba phi la ïadon lang haduh ba kut jong kane ka video. Sngewbha share bad subscribe lem. Bad ngin sa ïashem biang ha ka video ba hadien pat.